Kat banang mi kisngi ki por ki jing dawa ki ba har harukam ki la sedang ban mi ha ka jing em changi ki brio hang ne pos la perthe ki jing dawa ki bala bandai ha ki nogi nogi benta kumka benta jongka jing dawa jungi ha ki lain ka riam jen kam haying sem ki kali ter pat kham tam ha ka bam ha ka ba kini baro ki ki jing dawa ki bala nang kieu la ne ki bala nang dawa ba ha ka ne ka perthe jongi ha ka ne ka jok ka bam benta bat ka ka daw ba pelong ba ka ne ka jing dawa kan bun ba ha ka ne ka jok ka bam benta ka daw ka long ba ka jing bun palat jongi ki brio la ne ka jing yok hun jongi ki brio hang ne pos la perthe jongi kala nang bun ne kala nang kiu ba do kata bat pek tang hane ka juk ka ba minta kari China ka de kari ka ba ningkong due ba kari India ba de kari ka ba ar kum kita kiri ke badan ya kita ki beri ke bala palat dan ke bala cor ba hang ne pos la perthai jongi kini ki artli kiri ki de kiri ke bala bon brio syaba palat kuman suang na mar balai la poi hadu ki bilian ki kiri pat dang dan tang ki spa milian hane kini ki artli kiri da ki bilian batte ngatharai phia sothohi balada labun pai palat kumta ka jing dawa jongiru kacur bat pej menta ka ri China ka de ka ri ka ban ningkang du ban pen biang ni jing dan kam jongi ki brio ha kelang sodong chok perthai hoi ka ri China ka de ka ri ka bala kieu bat ka bala star ba ka bala dan ni teknologi ki robot bat ka bala stat baru ban pen mi jing dan kam jongi ki brio bat kumta ka ri China ka la ban pen biang ngod ki jing dan kam jongi ki brio andre ka ri China ka dan ru laki disadvantage la kita ke jing syam jenjar bat kata ka long ha ka bai dai ban pen mi ya ka bam mar balai ya ka bam amla ban chu duplicate la ne ban chu tray de ki robot la ne ki machine bat pen mi na hi hang to amla ban le ka ta ya ka bam bat kum ta ka jing dawa ka lor ka bam menta ka la jor bha hang ne ha perthai ke jongi te menta nge poi bina sakane ka topik jangane ka video bat haba ang ba la dala bun prat upai kum ta ka jing dawa kala nang jor bat kum ta kiri ki ba khamru spa bat ki bala kiu ba sakmat ki haban wat lat no da ki ki lat ban pen biang ya jing dan kam jing ki brio hang ne pos la perthai jongi bat kham tam hak bai dei bat ka bam bat ka wei na pedang kita kiri ka de ka ri Singapore kana ka ri Singapore na do tu benai di sembaus nam arajar arpau kana ka ka association ka badai ka Singapore Food Agency kala approve la ne kala pediang ba ki doa ki bala shupen mi da ki scientist la ne ki doa ki bala shu grow la ne la shupen he pensan hapo ki laboratory ki bade ki jaka la eksperimen ki scientist ya kini ki doa menta kana ka ri Singapore kala approve but kalau ang ba ki brio la ne ki nong shosh nong ri Singapore menta ki la ban ba mi kita ki doa ki bala mi da ki te ki scientist bat katei ka deiru ka sin ka ban ningkang du ya ka ri Singapore bat ka ri Singapore ka deiru ka ri ka ban ningkang du hang ne pos la perthai jongi bandai kum kata ka ri ka bala approve la ne ka bala sha ya ki pai ban nong shosh nong baken bam no da ki doa ka bala pen mi da ki scientist am ki doa ka bala penyap da ki marat ki bangiri mangi ki brio bat hato shumot dor kai ma phi pai ka jingbun pa chwa tang hapo ka ri India jongi ka jingbun pa udukhar hato ka sarkar la ne ki jella jong ka ri India kumno ki lala ne kumno ki la ban pen biang bam jor jap do pai yang ki brio wala dangi bun pai hato la da kam dei ka jing dan ki scientist haran ka ki ki company ki ba pher ki ba snai ki jor ki chap ki khau ki ba ki do ter hato la da ki ne kim dan hato la dangi shu abek da ki jing thong jing tep ki do ki bangiri hi lan ki bang shu thong bai hak hindau ngatharai mangi baro katang le yap ngan lot en rei laong ba dei ki jing dan ki scientist ki la shu le da ki technology chongki ba ka sapen mi ya ki jor ki jap ki so ki pai ki do ba ken mi step ba ken la ban pendabru ya jing dan kam jong ki brio hang ne pokari India jongi para awat ya ka bai dei ba ka jing dan mi jong ki do kari India jongi ka klempat pen mi la ne ngi klempat yo ba me ta ka do ba pen mi ling ba ki scientist en rei ki ki ripat ki la yo ban ba bat hawat sakawai ru ba balai kini scientist ki le ban shu thong la ne shu snai hina ik ki do ha ki ki laboratory ka daw ka long ba ki khubor ba ha ka lang sodong chaka perthai ki lami bat hawat chane ru la banahi ba ni yo ya kata jing pang swine flu la ne ka jing pang ki ba ha harukam na ki marat la ne na ki do ki marat bat kumta bala ong ba dei na ka daw ba ki scientist ki la ong ba ban pelait na ka jing yo pang ki bre ki ba ha harukam ki jai ki nyang jing pang ki badan ha po ki marat kumta ki scientist ki ong ban shu thong na la ne ban shu snahina ya ki te ki do ling ba ki te ki cells la ne kita ki do ki snam ki bala shu tan na ki marat ki ba em shisha bat sara pat ki jaka le experiment bat tang na kita ki
senam bat ki dok ki baret lalaban penmik pat ya ka dok ka bahe ling ba ka jing la jaki ki scientist te takato shwang la de batai ba la da pisotonat ya ka video sunga bahal like ya ka video badakan maru ban page ru shabakot jangan ka video namar la da page ru shabakot kumta ka YouTube ka numpen sapriang ya ka video janga bat kumta ki page ba nang kendang jongi kenum yo i lene kenum tebi e syapang kan ya bat sunga bah page ru shabakot bada like artat ya ka video bat haba pai pat Syakane ka juga bamenta hadian baki niki company ki bap her bap her kila mei bakila snai ki do lai thu na ka 4% ka jing bam do jong ki brio kendai 4% ka dai ba supenyap bet yaki merat ki ba em kumba le mangi chane henry 4% pat na ki brio ka lang sodang ki baba me ka do ki de ki do bala supen mei ling baki niki company ka baki niki scientist ki la susnai ki de ki do bar habe deiru bar ki company hadu mentamene kumba samsan teli ki company ki basnai ki do ki ladan hakalang sodang cok pertai bat ka wei na pedang kita company ka de company ka badan hapo ka te ka nong ba Delhi bat ka neru ka de company ka basna do henry ka te company na po ka nong ba Delhi bat klem pat la ban pen mi ki do bat supply hakalang sodang cok ri India na mar ka jing lingkot jing mot palat jing ki brio hapo ka ri India jongi bat kan company kalau angru balada akan su abina de kita kidok balas penmi na pok laboratory ya ki pai bana shos na cakari India ki pai ba cakari India dakum no kunur lane dalelero kinom tre pat kumta kan simpor ki pai ba cakari India jangi bakin sa sngotu bat kan sapoi ka poro bagi pai ba nang shos na cakari India jangi umban se khaban bam no ya kini kidok balas penmi da ki scientist hapo ki karkhana chongki bat habai day bat ka jing bam do jeng ki brio hakalang sodong cakap pertai katai kanong ba Hong Kong ka badan hapokari China kadai kanong ba ka ba ningkang dua hakalang sodong cakap pertai kum kata kanong ba babon ki pa ki ba klan do tamban bam do bat ka ba ar pat ki de ki pa cakari Australia balai pat ki pa cakari Amerika bat kari India jengi pat kadan hadu ka kerdan ka basis pa nyopulai bat ngaklam poi perkat bakar India jengi kan dan caka kerdan ka basyapo dua bat ngathai ka dauru basa pelong ya ke India bakan dan cakap kerdan ka bais Spanyol pelai ka dei hadin bagi dekar ki duna ba ki babam ya ki do asniang bat ki do masi bat kumta ka sapoi kerdan ka bais Spanyol pelai bat sakawairu kini ki scientist ki laong ba la ki pai ba na shos nong caka ri India bat kum juru ha kalang sodong cakap perthai kin pediang mina ya ne ka do ka bais penmi daki karkhana na po ki cakap tre ki scientist kumta ka jing yo nong kadai yang ikipai bahi namar balai ngin salah ban lain nak jaj baca ki jingpang namar balai kini ki dog bas penmi dak ti karkhana ki basna dak ki scientist kila lain lot nak ki kenyang jingpang di badan hakane kamar yang kejongi balada kini ki dog bas penmi bi pada kamar yang hipat ki jaj baca ki kenyang jingpang ki dan daj hakado namar ba ki dai ki merat bat kumta ki merat ki dan bay ka jingpang